bantip na ICM ba kini ki khatlai tli kita ki ba phila issue ye ki trading license kidai ki ja trade ayu kalis ka khamjurong khandiat dada ka yeng ka sha ngan puli we adin we ha ka bidai bat ki trade ki ba ila kali I MDC bron brom ya kila khle lang hang ni ya ki trade don ki badai ki contractor class 1 don ki badai ki project design ki ba implement support ba ai consultant ka don ru ka pharmacy ka don ru ka ice cream beverage dessert and bakery products kini ki ki trade ki ba kini ki khatlai teli ki ba ngala mention ba ngila ai kini ki trading license nandu upanai march kini ki trade ki ba ni issue ye kini ki trading license but ki jaka jong kini ki dei ki kelengka khasi ada padeng kini ki khatlai ngot kanungut kini ki ba yo ye kini ki trading license ki ba dei ki trai muluk jongi but kanungut pade ki bamdei kita ki trai muluk ngakwa bantip bang ni kat kum ka jing Sngewsih ka jong ai ka jing keli ka jong I congress Trai ngam don kam ya ka trade license nak BDB trai muluk nai te kini ki khatlai teli ki license ki bangila ai ha ka bidai bat ka trading license kini ki dei ki non tribals Hynrei kat kum ka jing Sngewsih jong ai ka jing keli ka jong I keli ba kat nungut di na ki trai muluk mo Hynrei ha ka jubab ka jong hakabidi bet kata aku mengaong mentan iki try muluk don kam ban ai ka trade license like no la ki don ha partnership Hynrei kini borok khatlai ki dei ki ba ki non tribals ki belong ki genuine non tribals but ki don ru ki ba Thep ya ki work order ki chongki lingba ki portals lani lingba ki gems ki ba ki Thep ya ka tender ka chongki te base haka work order ba ki yo ni pelaj arteli kebedai bat ki tender based trading license but kata kadai ni pensiong dong rem bet haka work order ka baki kiyo lada ka work order ka jongki kadai lai banai ngi ai lai banai lada kadai Hynrei banai ngi ai Hynrei banai lada kadai shisnam ngi ai shisnam but lada ka palat shisnam kamot subject to renewal based on the work order baki kiyo hoi ka jing jubab ka jong ICM yong ba kini bro khai ba ai bala issue ikini ki trading license de ki non tribals right balai ba ngakwa bangan bu jingkel ni ba kini ki traishnong ki joki khasi ki jongi balai kim don kata le se mo ka ba kin kot adu up to the mark ka ba kila bentrai kini ki jatkam ka ba barok khalai teli pi issue lot ya ki non tribals balai ba ki khasi ki jongi kimla mo bentrai kini ki kam bana kadao yu ka ba le se ki khasi ki jongi ngathai babon kila apply rei kabalingo apat hang ni kaba uwe u khasi jongi kata pangangat mu nadu basnang ba ki claim yo ban trai ya kani ka kam ba ki claim yo ya kata ka mo ka license Hynrei ban pensyai shu ya I kong bakali kani ka jingkeli ki license bangi ngi ai ki dei ki kam ki ba he kani kadai ka place of business kadai government of Meghalaya state watershed and watershed development agencies shushu kan pensyai haba ngapet yakum kini ki jing apply jong ka trading license ka bawan sya kamit ka jonga haba ki Thep ya ka tender la kadai na ka portal na ni ki gem na ni kini central portal nga ngaju keli don ne em ki trai muluk ki ba Thep ya kani ka ju ka tender nga trai pa ju don ka history jong ka district council ban pan ya ka comparative statement hadin bangai I baki don ki ba apply ya ka trade license hamtam ki banabar bangan minimize ban ai bet direct ya u ngapan da ka comparative statement na kani ka company don ne em trai muluk u ba Thep lingba ka portal ni ka gem but lada don lada udai L2 L3 nga tho biang da ka city shakidi ki department but first preference should be given to the locals kata kadai kapangila persang bante lakam nakaliang da jongi Hynrei ka ba Sngewsih kadai pada
ha ka bidei bat kini ka jing Thep tender ha ka bidei bat ki James bat ki portal bon na preng jungi ki trai Muluk kim juan chakmat ban Thep